ladang ipay na historical point of view. Mdan kanu kata ka cimpatai syai ne kata ka retiro stur ne bangihap ban but. Badai na marata kadal tapi pej spangini kis iem soara nadu uduan sing hadu ujoin mani kabakun rum kan ram. Kan yu tu ipi ram sing haba ulak wa ban simti ya kata ka kamsi ya. Haba yap usuba ulal idam hakamat ki ofisa jongka British company. But hajing kisal habang ipej bah kejing ekni sim ka basir kai hadu bakini ki fareng de ki la thai ritu pi ki la thai pitip kadong ka wi ka kias ka bapoi wat sedu ka House of Commons 1904 ka pen isa ka dar ba ka hima Shua ban wan ke district council kamdan te kata riti